Kaseng Confederation of Ribhoi People CORP haka arpway tari ujeleo hajar arpolai kala lek banjurip yaka kerdop entry exit point kabadan ha umling Ribhoi district kabala khang kerdap baro shikata hadin bala kutno ka klam covid khat khandai la ban kdo bai kate ka kerdop entry exit point lapli haswa ka jingwan ka klam covid khat khandai bar hadin bala jur ka jingwan lingshop ka klam covid khat khandai haka jilla labu langru ya ka COVID-19 Facilitation Center hakate ga jaka. Habakran shkilar pathai khubor na kaliang kinong yalam bahakmat kaseng kata uba bandari rentathiang Presiden Barangba uba pateng Marsing Working President kiloong ba kumbala jusaki hakini ki khandiat banai bat kisnam ki balaleng bat kumju dangshen laju saki lengba kilar pathai khubor da ka jingyo abad da ki kunhun seng bhalang bapher ya ka jingyo rung kerthem ki bri ki bana ki wei pat ki jilla ki ba klem da doni ki kot kisla ki babiang ki bala ban pen itu ya ki kumju ki la dawa ya ka sarkar bakade ban pli biang no ya ka te ka khardom ban la ban te lakam ya ka jingyo rung kerthep jung ki bri ki bana ki wei pat ki jilla bat ki la mahamru balada ka sarkar kampli biang ya ka te ka khardom na kaliang ka seng kan pelong da ka basyong hi hakate ka khardom ban penlong ka jingkan rai ki bar jilla ki ba wanrung sa ka jilla Meghalaya ki ba klam kot klam sla bar kumjuru ki la dawai ka sarkar bakan penstat no ka jingkran bar ka sarkar pedeng ban pentre kamno ka inner line permit lane ka ILP ka bla judawa na ka por sa ka por kalong me halor be dai bagane ka 3 exit point ka ha ka por baro kisang balang hari khasi jantia la dawa ILP agapor bela khluj ba ka jingdawa ILP ka sarkar ha arjar khandai kala pas resolution apa assembly andai ka susi kalong ba ka sarkar kala pernah ban play ka entry exit point agapor ba play entry exit point ya kane ka jaka ni bun ki wei pat ki perlok ki balayawan hang ne banyak kawai lagi jong ki lama te andai hadin bela de play kane entry exit point ni yoi ba kawan COVID-19 hadin ki jingwan COVID-19 to sipor kala penlong ka jaka check ye gini gi brio ki buan nabar ban entry hengne ban check ye gane ka kor ka penlong ene kum ka corona sentar tenrai hadin ba ka COVID-19 kala le corona kala kot tenrai ka entry exit pon ju menta kala ja te ngi kwa ban tip syai ba ka sarkar Meghalaya hadu kan no kala ya sikmat na menta ka ILP baro sang balang baro ka judge brio menta la yusngablut jar tang nakadaw ba ka sarkar klale klat ya kini ke gijing dawa jongga judge benriu jongga bri new trap tengi kum gisang balang he na Ribhoi ngi dawa ba ka sarkar kan pentrikam no mardor ya kane ka entry exit point jongga ba gila pliang ne apa umling umdai ban suye khongren kumne ka bala kelap ban kum ka ketem kane ka entry exit point jongga sarkar kala kum ka ketem ban jongkai manor ka podamit takadaw kum kasang niwan ban jurip ang ne na ka banta ban kirsutia lane ban dawa na sarkar bagday ban trikam no mardor ya kane ka entry exit point kahadin ba kane ka entry exit point la khang ngi iba kidon sibun ki perlok sang balang ki bi obat ki barjala sa west sa jantia ha east sulong don bak bah po rikhasi jantia don ki perlok sang balang ki ba e jisha ki jaj benriu ki bala kloy ban bat ikite ki barjala ba khem kot khem sla ki wan ban trei ban kta banon bela sikini ki jakar rilum khasi ki jungi dei na ka jing bam simkhya jong sarkar jala yakini ki bro bwanjia subu lada ka sarkar kam tre ban pli biang lade ban bu ka entry exit point hang ni ke ina kaliang kaseng lara ka sarkar kamla shu ban play kene entry point na kaliang kasang kam banse banon up banon check hi sundan hakane ke jaka to ka jingwan ka jongi mata kasi hangne apo umling banwan ban bisit ya kane ka jaka ka ba hakapor ba ka sarkar kawan ban play kane ka entry exit point tina kaliang jongi kaseng Iwan hakane kejaka ngi iba ya kane lakhang nadu ba kut COVID-19 kumbalong presiden mene ba hakapor yung COVID la pelong ka COVID sentar hakane kejaka handai mentapat ngi iba ki lakhang te ka jingwan ka jongi ngi don takawai ka jing sukhya ngi iba ka jingwan ki da ki non tribal ki banabar hagi si ki bamenta kala jelai pelan handai balai ka da entry exit point ka sarkar kamla ban petrikam ngibu udak jing keli
Syaka Sorkar Meghalaya balai ki pen sange ekane ke entry exit point mana ketu ko bangi ya doa LP kila penbit nakane bagila onra ya ke entry exit point henrai mentapat balai ki khang utau de jingkeli syaka Sorkar ngikwa bansai kum ke seng balang ban kadai gamat basa sisin nakaliang jong ka CORP kom ngipen ki imbyang ya ka ILP bangin dawa syaka Sorkar bahadu kadno ka Sorkar kala ya lenti ha baidai bat kane ka ILP ngimtip hadu kalau kalayai bakara Sorkar kami namar nang ne ngisui ba kapas ya kata resolution henrai hadu menta ngimyo AA na ka Sorkar tegane nakaliang jong ka CORP ngikren syai ka Sorkar balada kim petrikam ya kane ke entry exit point nakaliang juga seng ngin simbyang sasisin ban yakhi ya ka ILP kadai kita kamat ka banengkong bangiwan hangne namar ngi batang katega infiltration segit antai po berni kamla mentek lakam ya ka jingwan rung kertep ki mender namar ngila iya ka state ke jongi ya ka jingbun kita ki non tribal ki berung ki bami tenaga yang kaseng ngi sokhya halor ka benta den tagadau ngiwan ni ka ban bisit akene ke jaka bat ngi i ba menta ka khang kherdep bat den tagadau ngi bu ya ka jingli ya Sorkar ba kadai men pensai sia kaseng bat syau pai ba jong ka bri jong hnyu trap namar kadai ka entry exit jong ka state Meghalaya